Kaswasik agro machinery kawan rak shapi ya kikor ki babunjat ki ban pensuk bat penstat haka kamrap kamrang jui. Kini kikor ki kentup ya ka mini rice mill ki ban pensuk haka kam teliat kaba. Ka padi tracer ban pendon kam haka basyok kaba. Ka power tiller lengba ka company ka bananam ka Comaco company. Nang tasa ka power tiller na ka company ka ba Kamslem. Ka Greaves ka ba Donru ka Jakashong ya unongnya lem bat kiwe ki jadkor na ka benta ka kamrap kambriang. Ka Swastik agro machinery ka Don Harani Market Beltola Tinyali Persya ka hotel Nakshetra. Na ka benta ka jingte ba company pila ban phone hakini gi number. Kajing pun kre nakabenta ban pedang ya karibhoi Presbyterian Synod CE Union jong ka balang Presbyterian kro ka banlong haus nem arhajar kat khandai kalanang ya chat bat kamtam eru ban penbit penbiang ya ki jingdon kam ki bahakmat kit ban pelong ya kane ka jinga sengba ka bayat bet ya renti la ai mensim shushu ya kinong yalam balang jong ka balang Presbyterian hakate ka snong kumjuru ya ka dorbar snong kro de hadin ba ka jingsim kia ru da uba Meral Bonds MLA kanongpo constituency banlum balang bat banyawer yaki obsar jong kitnat trekam sorkar syakate kasnong henne kasngi nakabenta banyatai bat banya peliu jingmut kumno ban penbit penbiang no mardor yaki jingdon kam kibah khmat hakane ka jingelang ka bakarpang balalong henne kasngi lai simbenta daki obsar jong katnat PWD ki pakentum yau executive engineer ba I lengdo junior engineer ba E kharpran naka PHE department part lawan ban mikmat dauba Didi Umdor na MECL laidon dauba Kemani SDO bat u executive engineer ba M Khongla na umling CNRD block laidon lang dakakong VA Nyota kabadai ka block development officer lembat kiwe ki officer la sakhiru ya gajing simenta do pastor in charge jong kabalang Presbyterian hate ka snongkro o Reverend JM Nongplu ba R lemput rang ba snong lembat kiwi ki rang ba bat kinong yalam jong ka reception committee jong kane ka riboy Presbyterian Synod CE Union nakaliang ka dorbar snong bat kumjuru ka reception committee kilapun pau ba ka jingdon kam ka bahmat ban penbit penbiang kalong ban yo surok ubapaka ban penbit penbiang ya ka jingsalan umbam umdi batru ya ka boarding electric hapo kane ka snong ba kanom don kano ka jingthut hakaban pelong ya kane ka jingeseng ba Yidon stang kumba prabanai new bnei prabanai ka jing seng kalapoi kalong ke ka ba ni hap ban tristom hado kata bat nakaliang ka jonga kumu lokal MLA hadin minglayo ban penbej bat kabalang bat kasnong bat ke reception committee nakabentakan di jing kendu madagasngi ni penpau jing sngungu ya ki officers nagi department gi jongi ki officers ki badan hapo ka Riboy district ki jungi lengba ki division lengba ki CNRD block bat kiwe de ki benta ki capacity ki baki ki ba ni penpau jik songu ipi baro ba filala penia don rengkat na ka benta kan ni ka jing temu ka bangi ya syam bania kendu ban ya kren ban ya fliu jingmut na ka benta ki jing don kam ban penkre ban priang ya kan ni ka jing seng Riboy Synod CE Union bat haga ju kapor ngatre mengatang MLA bagi departemen lada fi kinong chong snong phim ai gajing tri langin nom poi sno sno kabalang ka snong kilong kwi kilong kpa kinong yalam haki kapasti ke bapher ba fibat hapo ki snong ki thau hapo ki sengente haki samla ka balang haki snong baro ngi kerpat ya phiru kum kinong chong snong ba phin song bahaban ailem gajing tri lang na ka banta bangin la ban penlong ya kena kam ke job ba kade ka borom jong ka balang kade ka borom jong senong jong fi ka borom jong prestri ke jongi mar katangin tri rengkat na ka benta banile kat bala ban penbiang ya gini jong kam la sisya ngatip lupa menginom la hitik ban penbiang lu nadong sedong 4% mar ka por kala tmit kendri kat bala ngin persyang ban penbiang ya jong kam kenang ba jing priang ya gini jing seng kan long ka job ya pej ini memerendam ki jong fi pila tho angi gidon santli gini ki mat ki ba fi pila pensngo pila pensngap apring jongi kene kapor ka banungkong ka jing penpau na gliang jong fi gede ka bade bat ka PWD department ha ka bade bat ki surok ki lenti ki sengkin ki jing don kam ya kene ka surok kani ka PMGSY ka bawan na mrang kala poi hadu hangtu dang idon kam ban pej na gliang jong PWD department ki don rengkat hang ni ki badai na po kanong po division akaba komno bangin produk ya kene ka lemping atrai ba arnes sila yo buan pet dalade
akaba kan rung samadan long jingseng bahkan wan cheni bahkan yesok bahkan dek surok PMGSY jerum dan mar kata kajing kerpat kalong bahadin bala awai kan meeting lada lale hakabde ni surok dan niok bendi pe nagalang jupi bat kasnong hakabangin sedang no benti surok lada kebenengan ailat de ngin sedang no lasai ngila yo ibne keren kontraktor ibnang yo benang pentri benang peniak igani bat dengan budin yang sanction hagalis hang apa kum MLA saga Ubak Meral Bonds kum MLA ula pensyai ba kum unong mikmat hi udon ya ka jingkit kli ka bakrau ban ya don bentalang bat ka dorbar snong kum juru bat ka balang persbiterian haka snong kro nang ba ka jing pedeng ya kan ya ka jing seng ba kanlong ka ba job bat ka ba ipu iping klem kino ki jing duna ne ki jing sya penthut ula khot lawer ya ki officer jong kitnat rekam sarkar ba pher jong ka district ban ya don lang hakum kan ya ka jing kundu lang ba ki officer jong kitnat rekam kinyo ban chimti ya la ki benta kumno ban ya don ketilang hakaban penbit penbiang ya ki jing don kam jong ka dorbar snong ba kum juru jong ka balang persbiterian ka ban pedeng ya kan ya ka jing seng ba